U Blei ba la thaw ïa u briew ha ka dur jong u hi, u la thaw na ka dewmet ka khyndew. Bad u la pyrsad ha ki thliew khmut jong u ïa ka jingpyrsad ka jingim, bad uta u briew u la long ka mynsiem ba im. Bad U Blei u la kyrteng ïa u, u Adam. Bad U Blei u la shim ïa u Adam, bad u la buh ïa u ha ka kper Eden, ïa ka ban trei, bad ban sumar ïa ka. Bad U Blei u la hukum ïa u Adam, u da ong, na u dieng baroh ha ka kper da kaba bam, me lah ban bam ei. Hynrei na u dieng ka jingtip ïa kaba bha bad ïa kaba sniew men ym ïoh bam na u, naba ha kata ka sngi ba men bam na u, da kaba ïap men ïap shisha. Bad U Blei u la ong ruh, ym bit ba uta u briew un sah marwei, ngan thaw ïa u ka nongsumar lem kaba biang. U Blei u la pynlong na ka khyndew ïa ki mrad ka ryngkew baroh, bad ïa ki sumbneng baroh, bad u la wallam ïa ki ha u Adam, ban khmih kumno un buh kyrteng ïa ki. Bad katkumba uta u briew u la buh kyrteng ïa kita ki kynja ba im baroh, kumta hi ka la long ka kyrteng jong ki. Bad u Adam u la buh kyrteng ha ki kynja jingri baroh, bad ha ki sumbneng, bad ha ki mrad baroh jong ka khyndew. Hynrei u Adam um pat shym la shem ïa ka nongsumar lem. Te U Trai U Blei u la pynngat ha u Adam da ka jingsngewthiah kaba jur. U ruh u la ïohthiah bad u la shim ïa kawei na ki shyieng krung jong u, bad u la set pat da ka doh ha ka jaka jong ka. Te U Blei u la pynlong ka briew na kata ka shyieng krung ïa kaba u la lah shim na uta u briew, bad u la wallam ïa ka ha u briew. Bad u Adam u la ong, kane mynta shisha ka long ka shyieng na ka shyieng jong nga, bad ka doh na ka doh jong nga. Ïa kane kan ong khot ka briew, namar ba la shim ïa ka na u briew. Namar kata kan u briew un ïehnoh ïa la u kpa bad ïa la ka kmie, bad un ïaineh bad la ka tnga, bad kin ïa long kawei ka doh. Te ki la long kiba lyngkhuid baroh arngut, uta u briew bad kata ka tnga jong u, bad kim shym la sngew lehraiñ. La jia ha kata kawei ka sngi, ka briew ka la ïaid marwei hapdeng kata ka kper. Bad la don uwei u bseiñ, bad uta u bseiñ u la long uba kham sien na ki mrad baroh ha ka ryngkew ïa kiba U Trai U Blei u la thaw. Bad da ki buit syntiew u la ong ha kata ka briew, shisha ka long kumta ba U Blei u la ong, phin ym ïoh bam na u dieng baroh ha ka kper? Bad kata ka briew ka la ong ha uta u bseiñ, na u soh ki dieng ha ka kper ngi ïoh ban bam, hynrei na u soh jong uta u dieng uba hapdeng ka kper, U Blei u la ong phin ym ïoh bam na u, lymne ktah ïa u ba ïoh phin ïap. Te uta u bseiñ u la ong ha kata ka briew, phin ym ïap noh shisha, namar U Blei u tip ba ha kata ka sngi ba phin bam na u, un sa pynpeit ïa ki khmat jong phi, bad phin long kum ki blei, kiba tip ïa kaba bha bad ïa kaba sniew. Te haba kata ka briew ka la ïohi ba uta u dieng u la long uba bha ban bam, ba itynnad ïa ki khmat, bad u dieng uba bit ïa kaban pynstad, ka la shim na u soh jong u, bad ka la bam ruh. Bad ka la ai lem ruh de ha la u tnga u Adam, bad u ruh u la bam. Te hadien kata la pynpeit ïa ki khmat jong ki baroh arngut, bad ki la tip ba ki la long kiba lyngkhuh, bad ki la ïasuh lang ïa ki sla u dieng tymbu, bad ki la ïathaw ïa lade ïa la ka jingpynpor. Te ka la jia ki la ïohsngew ïa ka jingsawa U Trai U Blei ba u la wan ïaid ha ka kper ha ka jingpyngngad ka sngi. Te u Adam bad ka tnga jong u ki la buhrieh ïa lade na khmat U Trai U Blei hapdeng ki dieng jong kata ka kper. Te U Trai U Blei u la khot ïa u Adam bad u la ong ha u, me don shaei? Te u la ong, nga la ïohsngew ïa ka jingsawa jong me ha ka kper, nga te nga la sheptieng naba nga la lyngkhuh bad nga la buhrieh ïa lade. Bad U Blei u la ong, uei ba ïathuh ha me ba me la lyngkhuh? Shisha me la bam na uta u dieng ïa uba nga la adong ïa me ban ym bam na u? Te u Adam u la ïathuh, kata ka briew ïa kaba me la buh lok bad nga, ka long ma ka keiñ kaba la ai ha nga na uta u dieng, bad nga la kum bam. Te U Trai U Blei u la ong ha kata ka briew, kaei kane ïa kaba pha la leh? Te kata ka briew ka la ïathuh, uta u bseiñ u la shukor ïa nga, nga ruh nga la kum bam. Hadien kata U Trai U Blei u la ong ha uta u bseiñ, namar me la leh ïa kane la tim ïa me nalor ki jingri baroh bad nalor ki kynjar mrad ka ryngkew baroh. Da ka kpoh jong me men par bad ïa ka dewmet men bam baroh ki sngi ka rta jong me. Bad ïa ka jingshun ruh ngan buh hapdeng jong me bad kata ka briew bad hapdeng u symbai jong me bad u symbai jong ka. U symbai jong ka un pynwet ïa ka khlieh jong me bad me men pynwet ïa ka khongdongjat jong u. Bad ha kata ka briew u la ong, da kaba pynroi ïa pha ngan pynroi ïa ka jingpang jong pha bad ïa ka jingseng khun jong pha. Ha ka jingshitom phan kha ki khun bad ka jingkwah jong pha kan long na u tnga jong pha bad un synshar halor jong pha. Bad ha u Adam u la ong, namar ba me la shah shkor ïa ka ktien ka tnga jong me bad ba me la bam na uta u dieng ïa kaba nga la adong ïa me, da kaba ong, men ym bam na u, ïa ka khyndew la tim na ka bynta jong me. Da ka jingshitom men bam na ka baroh ki sngi ka rta jong me. Kan pynmih shynduid ïa ki shiah bad ïa ki shiah kieng ïa me, bad men bam ïa u jhur ka lyngkha. Da ka jingsyep ka khmat jong me men bam ïa la u kpu, haduh ba men da phai pat sha ka dewmet, namar na ka la shim ïa me, naba ka dewmet men long, bad sha ka dewmet men sa leit pat. Te u Adam u la khot kyrteng ïa la ka tnga ka Im, naba ka la long na ka kmie jong kiba im baroh. Ïa u Adam ruh bad ïa ka tnga jong u, U Trai uba U Blei u la thaw ïa ka jingkup snieh, bad u la pynkup ruh ïa ki. U Trai U Blei u la ong ruh ha khmih uta u briew u la wan long kum uwei na ki hi, kat ban tip ïa kaba bha bad kaba sniew. Te mynta ba ïoh un tner ïa la ka kti bad un shim ruh na u dieng ka jingim, ban bam bad ban im junom ruh de. Namar kata U Trai U Blei u la beh noh ïa u na ka kper Eden, ïa ka ban rep ïa ka khyndew na kaba la shim ïa u. Kumta keiñ u la beh noh ïa uta u briew, bad u la buh ïa ki kherub shaphang mihngi ka kper Eden, bad ïa kaba kum ka waitlam ba phyrnai, ka ban da khih talaiñ baroh sawdong, ïa ka ban sumar ïa ka lynti sha uta u dieng ka jingim. Bad dei hangta u Adam bad ka Im ki la ïa mih noh na kata ka kper, namar U Trai U Blei u la beh noh ïa ki namar ka jingpynkheiñ ki jong ki ïa ka hukum ka jong U Blei.